Ka lempung yelek kai football bala peniat da ka Pahambir Youth Congress ya ka bala tip kum ka Christmas Cup arjar arpuway ha ka arpu artarik no pra kala poi sya ka bakut no. Ki kenhun ki bala poi sya ka final ki long hapdeng ka Pahambir Lom Sports Club persya ya ka Mau Pro Sports Club. Bat ka jingilek kai ha ketika singi ka long ka ba internet bah bat ha ka bakut no jong ketika jingilek kai ka Mau Pro Sports Club kala laban penlim no ya ka Pahambir Lom Sports Club da argol la shigol bat kala yora ya ka nam ladu ha ketika lempung. Ha ka baka cash prize lani ka song pizza ha ketika lempung kalong shipo hajar tengkai ki bi yora ya ka nam job bat san hajar tengkai ki bawan baar harengkat ka trofi. U MLA ka nopo constituency u ba Merrill Bonds uba deiru u President ka Ribhoi District Congress Committee ula longkum u kongsan ha ketika tournament ha ka jingdon lang u MDC ka nopo constituency uba Balajit Rani kum usembut kongsan lembat ki pajba. Ya kane ka Christmas Cup football tournament na kabanta yung pi kun samla. Gila juyo panya dan benta hagi tournament ki prepare kamtam hagi bakum kini kipor Christmas kipor New Year bat kiwi di kipor. Bat ka bapen skau tenat kalong hagane ka sngi ka bagidan benta ban iya ka jingle kai ka ba internet kumbala bersutu kecenong Mau Pro kadang sudah job final menhai kini kilai sausngi na gawe ke tournament menaga sngi ini so cisin la job yang fi kadi khubor ka bersutunan tigi nong pambir ba chair ci skakrem balarem menaga sngi tapi sa job yang ha gawe ke por bad ki nong Mau Pro ba chair ci sarong lang ni nang sudah job gawe tournament menaga sngi job yang liwan menaga mit job kemen tahu tayo oleh bahar piso go tournament dalong re bakwa abi ji sngap galong haga tournament ga ba pinsli simti biang sa sisin bani simbenta pinio biang ya unam jong jing job kabukong san kumki kun samla kumki players kabanengkong kaman sim jong jing snure Pahambir Youth Congress kabalala ban peniat bet peniat renti ia kene ka football tournament na kabenta ka advan Christmas kabangiyo agane kia sngi kabangila pos ka final kibala peniat bet peniat renti ya kane football tournament bat ni kermen ba kane ka jing persyang jong ki Youth Congress ke jungi hamne kan long shi benta ban ai mensim ya ki perlok samla ki jungi ki badan kasap na ka benta ban yo ban lek kai ha kane ka jaka na ka benta ban peni ya kasap ka jong pi koi ha kane kasni dan rui MDC jangi ibala senran lang MLA yang somhari itu sal sebenarnya ka